Kawei ka jingjia accident kaba la jia mynta ka sngi ha ka por kumba 12 baje shiteng sngi ha surok bah National Highway 6 ha ki bynta ka shnong Mawdiang Um, kawei ka kali Alto K10 kaba don ïa u registration number ML 05 M 5111 ka la kylla khongpong hapdeng surok hadien ba ka la leit ban tynrah nadien ïa kawei ka kali Hyundai i20 kaba don ïa u registration number ML 10 S 0110 marpyrshah ka restaurant Risai. Katkum ki tyllong khubor la ïathuh ba u nongñiah ka kali Hyundai i20 u dang ñiah suki da ka jingthmu ban phai sha ka liang kamon jong ka surok. Hynrei kynsan kynsan ka kali Alto K10 ka la wan bad tynrah beit nadien ïa ka kali Hyundai i20. Ha kane ka jingjia ka kali Hyundai i20 ka la hap syndon sha nala, katba ka kali Alto K10 kaba la tynrah nadien ka la kylla khongpong hapdeng surok bah, bad ki nongñiah jong baroh artylli ki kali ki la mynsaw malu mala na kane ka jingjia. Ki pulit ka Nongpoh Traffic ki la poi marmar sha katei ka jaka ban pynlong ki jingtohkit bad ban weng noh ïa baroh artylli ki kali na ka bynta jong ka surok, khnang ban lait na kino kino ki jingthut bad ki jingïakynduh jingeh ha ka jingïaid jingïeng jong ki kali bad ki paidbah kiba pyndonkam ïa katei ka surok bah. Smart card ha yung dorbar. Sa shisien, wa mynstep ka sngi Is da wan ki kata ba smart card sngew ïa sang ka. Sngew ïa ka ta ka MHIS. Mo. Ïoh jingïarap ha sa la liang sorkar, khamtam ïa i kjut ïa i shitom. Ni kena hap sah dei sah mo. Em Aadhaar, em MHIS card pi. Itu em leh karakter kata. Ïa kane khon phi hap admit ïa ka sha hospital, te hap leh phi ïa ka registration. Te lada em phi da ka smart card, te sngewbha shuh. Oh, doktor dem ba ïa. Ïa une u khon phi hap leh operation ïa u. Te ku em kam to hap pynjan ïa phi ïa ka poisa ka taka. Hap leh operation hi. Te ma phi em MHIS card phi lane ka smart card. Te nga tharai em ba ïa u ri u ri phi. Ri na pa ngi mon leh ïa u ïoh poisa u sumar ne khon. Ap mynta da ne ksiar ïa u ïoh u sumar. Khublei shibun ma. Kat o ïa la to pyrshang ha fu ni ïa. Ïa kam ma ïa smart card. Oh, kam te. Khublei shibun mo.